We respect your relation with India, that's perfectly fine. We also want to build very strong relations. Shehbaz Sharif, Menteri Rang Bakdu jong keri Pakistan, ha kesngi baar ulong, ba ke Pakistan kaburom ya ke jing yedei jong ke Rusia bat ke India. Namar ba ukhot ban penklan ya ke jing yedei jong ke Islamabad bat ke Moscow, ha kapor ba Ukraine bat Presiden jong ke Rusia Vladimir Putin. Kitai ki arnut kinong yelam ki don ha China ban yeshim banta ha kajing yelang ba jong ke Shanghai Cooperation Organization ha Tianjin bat ban yeshim banta ha kajing yat pat ba jong ki sipai China ha kasngi baar kum si banta ban ken mau burom ya kajing dap ba prapusnem jong ke tma ba jong ke China ha kajing yele persya ya kajing tombor jong ki sipai Japan. Ka jing yedei jongi kalanang kiu tang hakini ki bun snem baladep da ka jing IT bat jing sneu tenat jongpi ha ki babun ki benta ngat muru ban penskem da ka bakut jengmut ya ka jing yedei jongi hapdeng ki arliang mamla laong Sharif ha Presiden Putin Sharif ulapun paru ya ka jing sneu ya Presiden jong ka Rusia bala kershan ya ka Pakistan ka balashim ba kadai ka jing penbet ha ka tai ka thany ngasneu dai ban ong ba ngiburom ya ka jingya dai jongpi bat ke India kata kalong kababha Henry ngikwaru ban te ya ka jingya dai ka baklan bha bat ke Rusia bat kini ki jingya dai kinlong ki bapandap bat pandap na ka banta ka jingbha bat na ka banta ka jingkiu bat jingroi jong ka than laong Sharif ulpan ksan ba Putin udai unong yelam baklan bor bha bat bamanta ka Rusia bat ka Pakistan ki yaj sha kalenti ka badai Sharif ulong ba ka Pakistan ka kwa ban penyari ya ka jingyedei bat ka Rusia ha ka jing penyeso ya ka khayi pateng ka boarding ka rep karyang ka jing bai tengka ka jingyedari ka jing start ka pole puthi ka culture bat ka jingye kaliang hapdeng ki bru shakibreu la yathu ka radio Pakistan ka bal penyaj da ka sarkar Presiden Putin ulakadeu ya ka jingkiu jong ka jingyedei hapdeng ki atli kiri bat ula banjur ya ke jing don kam jong ke jing yetrai lang hakiseng kum ke SEO kaba ha ke juk kapor kala ban shakri ya ke banta kaba kongsan ha ke jing shngan bat jing shong sup shong san ha ke than bat ha ke perthai kini ki arngut kinong yelam ki Ukraine ru halor ke jing long jingman ha South Asia Afghanistan Middle East bat ke jing yeken at ha Ukraine kilay phelu jumut ru halor ka jingi trailang kabarang ya shakmat ha ki multilateral forum kumju ru halor kimat bat ki jingi khajia ki balas lembha ki bayadai bat ki jingmentoi jong ka perthai barok kawai kum ka Palestine bat Kashmir Sharif ulapdiang ru ya ka jingkhot jong Putin ban lech sha Russia ha umnai November ban yeshim banta ha ka jingyalang jong ka SEO na ka banta ki he sarkar ngan snyuk men sibun ban lech ngo ya ke Rusia ulong ka jing yedei hapdeng ka Pakistan bat ke Rusia kalaya lenti jingai na ka jing le persya jong katma ba baar hadu ka kerdan jing trailang ka bamenta bat kadon ka jing kermen ban penyar shu ya ka hakisnam banwan. Also thank you for supporting Pakistan and trying to have a balancing act, I think, in the region. I know and I must say that we respect your relation with India, that's perfectly fine. But we also want to build very strong relations. And these relations will be supplementary and complementary for the good and for the progress and prosperity of the region. In that, I find in you a very dynamic leader, and I want to assure you that I'd like to work with you very closely.